uwe ukhana badang khatlai snam karta na Afghanistan ndaka jing bompoi berkhat ulopoi chanongba New Delhi ndaka bari haga jaka penchong chaka lane ka landing gear chong kaling sun na Kabul Afghanistan kane ka jingja kala ja ha ka port khat we beje jong ka step at we trik ha kaling sun ka kam airlines flight number RQ 4401 abalapoi ha Indira Gandhi International Airport hadin arkanta ba kalami yaw neu khana lapan phai biang sha Afghanistan ha ka ju kasngi bat ha ka ju kane kaling sun uneu khana ulalet keleng shabar hadin balhiar kane kaling sun udai ubanasor kundung Afghanistan hagabala IT no ya u sha ki sipai jong Central Industrial Security Force kibala yalam ya u sha Terminal 3 ka airports bantok kid ya u uneu khana ulapla ba ularung sepo ka Kabul's airport hagaba ulari ha ka jaka penchong chaka jong kene keling sun hadin bala takit yaw neu khana lapan phai biang yu ha ka juk keling sun ka port khat architect jong manta ga sngi nakaliang kinong trei jong ka Kams Airlines kilapet benia bha ya ka jaka penchong chaka jong kene keling sun ha ka ba kilalap ya uspika rong saw kabalong jong neu khana